Katba dang jan ki sngi ban thep vote sha ka election MDC 2025, ki kyrtong bad nongïalam ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ki la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha la ki jong ki jong ki constituency ban pynsngewthuh paidbah ïa ki mat treikam jong ki lada ki shah jied kum ki nongmihkhmat sha ka District Council. Ha ka janmiet jong ka 11 tarik Rymphang 2025, la sakhi ba u kyrtong ka Congress u Bah Pynshngaiñ N Syiem, uba dei ruh u Deputy CEM barim ka KHADC, u ban ïakhun ïa ka election MDC na Mawkhar Pynthorumkhrah constituency, u la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Langkyrding ban pan biang ka jingkyrshan ïa ki paidbah ban jied biang ïa u kum u MDC jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah ban mihkhmat sha ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha kane ka jingïalang paidbah, u Bah Pynshngaiñ u la ther ïa ka sorkar MDA kaba la wanrah ïa ka Investment Meghalaya Agency na ka bynta ban ai wai ïa ki jaka ki khyndew ki shyiap sha ki company. Shuh shuh u Bah Pynshngaiñ u la ong ba ha District Council donkam ban synshar da ka Congress khnang ban ym ailad ïa ka sorkar ban leh katba mon. U la ong ba lada jied ïa kajuh ka party sheptieng ïoh ki dei tang ki rubber stamp jong ka sorkar Meghalaya. Hynrei lada jied ïa ka Congress kan ym ailad ban thied jaka katba mon ha ka kyrteng jong ka Investment Meghalaya Agency. Ha jingbishar jong ka District Council phut. Phut mut phut mat biang hi ki magistrate judge jong ka District Council ba ki case la lah ban shim biang hapoh District Council phut. Kaba mut ngi donkam ïa ki rangbah ban peit na bynta ka bha ka miat jong ka District Council. Kita ki nongkhyndiat kiba nga ïathuh ïa phi kum ka report card sha ki nongshong shnong. Bym dei tang ki kam shnong kam thaw, hynrei na ka bynta kiwei kiwei ki kam ba ïadei bad ka District Council. Ki paralok baroh ngi ju ïohsngew. Ki paralok baroh ngi ju ïohsngew ba ki don ki dorbar kur, u don u rangbah kur. Bad ïa kine ki rangbah kur ne ka dorbar kur kam don kano kano ka jingithuh da ka aiñ. Dang shen nga na kane lyngba ka Khasi Custom Social of Lineage Amendment Act 2023, la ithuh ïa ki dorbar kur, la ithuh ïa ki rangbah kur da ka aiñ. Ki paidbah, na ka daw nga ong ïa phi kum u nongmihkhmat jong ka Mawkhar Pynthorumkhrah, nga pyndep katba lah ïa ki kam kiba ïadei na ka bynta ka ri Khasi, na ka bynta ki shnong ki thaw, na ka bynta ki kur ki jait, na ka bynta ka khyndew ka shyiap bad kumta ter ter. Haba ngi ïakren ha ka jingïadei bad ka District Council, nga tharai ngi sngewthuh bha ba ka dei ka kam ban pynneh ïa ki riti ki dustur, ban pynneh ïa ka jinglong trai muluk trai jaka, ban pynneh ïa kiba bun kiba ïadei bad ka dustur ka jong ngi, la ka long ha ka shad ka masti, ka rwai ka siaw, ka ktien ka thylliej, ka synshar ka khadar bad kumta ter ter. Paidbah, na ka daw nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kum u nongmihkhmat nga la pyndep ïa kaei kaba nga dei ban pyndep. Nga sngewthuh ba kum ki paidbah nongshong shnong ha Ri Lum Khasi ngi don hi ïa ka jingpisa ka jinglah. Nga lah ban ong ba ka ri Khasi jong ngi ka don hapdeng ki jingeh bad ki jingduh jingkyrmen. Haba ngi phai ha ka jingïadei bad ki jingsniew ha ka imlang ka sahlang, phai ha ka jingsniew hapdeng ki khun samla, ka jingjlei jong u drugs, jong ki jingdih pynbuaid, ka la nang kharoi ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ym dei tang kata, ka jingkyrduh kam kyrduh diam, ka jingkyrduh bylla ka la long kawei ka jingeh na ka bynta ki briew jong ngi ha Ri Lum Khasi. Ym dei tang kata, ka jinghiar jong ka ïoh ka kot ha ka jylla ka jong ngi, ka jingjur jong ka bamsap ka la long kawei na ka jingeh bad ka jingduh jingkyrmen ha ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ki aiñ, ki rukom treikam, lane kita kiba ki ong ki laws and policy, ki long ban kyntiew ïa kiba riewspah, ym dei ban kyntiew ïa uba duk. Ngi mad ïa ka jingeh na kawei ka por sha kawei ka por. Ka long ka juk lehse kaba ngi mad ïa ka jingeh kat shaba phai. Treikam treijam ym long shuh, ym ïoh kam ym ïoh jam, ka jingsniew ka la jyllei, kat shaba phai ngi duh jingkyrmen. Ki kmie ki kpa ki lynga ki pisa namar ka jingkharoi jong ki jingsniew ha Ri Lum Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ka long thied kum ha ka por ka jong u nongïathuhlypa Amos. jong u syiem Uzziah, ha ka por jong ki hima Israel bad hima Judah, ha kaba ki nongsynshar ki la ïuh roit ïa kiba duk, ïa kiba kyrduh. Ka dei ka juk ha kaba ngi mad ïa ki jingeh kum ka Ri Khasi baroh kawei. Ha ka jingshisha ka Ri Khasi lehse ngi hap ban tip kum kawei ka ri kaba dei ka ri kaba la don ïa ka burom. Ka bynta kaba nga lah ban ong ba ka Ri Khasi jong ngi, ngi la duh noh ïa ka burom jong ka. Ngi la duh noh ïa ka burom jong ka. Mynshuwa la ong ïa ka Ri Khasi jong ngi ka Scotland of the East. Mynta hynrei haba ngi phai lehse ka dei ka ri kaba kham jaboh, lehse ka nongbah kaba jaboh tam lehse ha North East India jong ngi. O, mynshuwa ki ong ka ri tip briew, ka ri tip Blei. O, mynshuwa ki ong ka ri ka akor, ka ri ka burom. O, ki ong mynshuwa ka ri tip kur, ka ri tip kha, ka ri u soh u pai, ka ri ka dud ka ngap. O, mynshuwa ki ong ka ri kaba pahuh pahai. Kine kiei kiei kiba dei ka burom ïa ka Ri Khasi jong ngi, ngi la duh noh. Ngi la duh noh. Nga kynmaw ïa ka jingrwai kaba pawnam bha Ri Khasi ka jong ngi, kaba ki rwai, Ri Khasi ba ïeit ba thiang jong ngi. Kaba pynrung mynsiem kane ka jingrwai, kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka mynnor. Ha kaba u nongrwai ïa kane ka jingrwai u la rwai sngewkhia mynsiem ïa ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ha pyrthei kham ñiar ban shem shisha kum pha ko Ri Khasi.